khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Arngut ki suba nongkhaïi drok ha ka 30 tarik u Nailar 2023 ki la shah kem noh ha ki pulit ka Anti Narcotic Task Force ka Nongstoiñ ha ryngkat kawei ka kali Maruti 800 kaba don ïa registration number ML 05 N 0782, ïa kaba la suba ba ki ju pyndonkam ban khaïi be-aiñ ïa u drok. U Superintendent of Police ka West Khasi Hills ha u kyrwoh khubor u la ong ba ïa kitei ki arngut la ïoh ban kem na kawei ka jaka jong ka dong Mawïaban jong ka shnong Siehleh, West Khasi Hills. Shuh shuh u la ong ruh ba na ka liang ki pulit ha ka jingtalasi na kitei ki arngut ki la ïoh ban kurup haduh 5 gram u drok heroin, ar tylli ki mobile phone, 10,480 tyngka ka pisa, uwei u thyrnia, ar tylli ki klong plastik kiba rit. Hadien kane na ka liang ki pulit ki la register da ka mukotduma pyrshah ïa kitei ki arngut bad la pynngat ruh ïa ki ha ka kyndon katkum ka NDPS Act.